Reverend Lindans Im ubalong upastor jang kabalang mauro uloong bakajingne jang uban pendep ya kajing syakri ban tep dan buram yu Dr. John Silo Rentatiang kadai kabaula let klam kanu kajing artatin hadin blak hot yu udo kabalang Presbyterian ya samthia baula let lu namar bakadai kajing syakri kabau blay ula jed yu uban pendep ya kibakum kini kikam La berkeru hang ni bo pastor Lindans Im ude ubalaya lam ya kajing syakri ka bakhado ban pendep ya kamet jong Dr. Silo halom jing tep kabalang Presbyterian halang mali haga sengi palai hadien balakan taj ban ai jakatep da ka shnong nongpo bar kathan jalupara La berkeru hang ni ba kabalang Presbyterian riak samthia klarai ban ai jakatep yu Dr. Silo haulom jing tep jong kabalang ubadan halang mali haga balami khamat na kabalang da Reverend E.R. Tinsong baru temen basan W. Karlingka haga sengi batep ikamet da ka bapongi kitiar jnya da kibabiang bha. Dr. Silo was very generous in helping social service projects like orphanages and social development institutions of the church with his quiet but regular donations. Above all, he was a man who believed in Jesus Christ, and he expressed his faith through his life's work in serving the sick and the suffering in society. And now our dear Dr. John Silo is gone. He is no more. Not many people can attend his funeral because of the present restrictions, although all our thoughts and our prayers are with the bereaved family. You have gone ahead, Dr. Silo, and you are now safe in the arms of Jesus. All of us gathered here and your family members, we too will follow you someday, and we will rejoice in the presence of God for all of eternity. Tinga ko abani thu epi ba borosi jami ni dangdon nagi ekran limba ko phone ba di Reverend E.R. Tinsong ba di pastor in charge jong kabalang Presbyterian ret samthia bat ngidang yawa la wat lenti ban yo ekajaka ban pendep ya kajing let on tep don burom ka ba ide ban yo hi kumukon Kristan ti ngila e phone sine syatai bat di pastor Tinsong ru idang persyang na kaliang kajong i ti ndang yo e ka phone call na i ha ka por kumba khat ar baje lani khat ar tam bai ong pastor sawan lang bani shimta ha kani kajing senglet antep tengaru kasubeteng ikumta hi kata kali bani shimta lang namar bala sungulem ya kayeng la kwa hi ban yarap iki bara pagawan kum kata kajing khat kam shimtan kanunu kajing ndrei ngala kloy ban le tendrei ngasukli shwa yi kimi ki khon ong kum no hisngau ban le bani shimta namar bangi so tho ba ban ya hong gitu ki suits baro ban kana ban ya da na kajing pang ikimeru ilong pastor ti ong kadai ban late ban shibenta kain makani kadai ka kamram ko boble ula khot ingi te ngayo ban phone ru ye item sanskrit tri jo balang man ngi pastor ni haban pentit iki item besan ya kan no ka kam ngam shimyo ban phone le baro ndre tangi we bat item san idem khasano ila ong khile pastor kadai nam taka kam ko joble te kumtangi i one shout pastor Tinsong yo ban le te na po hento plan ni sotho ki don shibon ma ki jingada ban hab deng mask ban hab pa sanitizer ban hab phong gitu ki PPE suits but da le ikito baro asong shngan hi ba laring ide ban pendep ya service na kabenta ki ba lakla na kani jingpang ru kamle le kan kata hi namar ba ila don ki jingada tari khamtam ngila bo khmat jong le bun sin ki jingduai na do na yeng ado kali ado ulum jingtep bat ni so ba ka jingada ka ba halor baro hi kani jingada ka jong le ngi habangi tre ka kam jong o Nakaliang jongi kumka balang dagam sem jong kajing snew snei tang hapo shipel minute ngila kulari ki yagaban ai yaganika lumjing tem badru igaban pendap yaganyam kurukom markumta ngila bo igajing duai hakmat ublei na kabanta kanika kam bad maria dem ngila len sulum jing tem ya kaban yo ya kaban penpet penbiang ha kabi dei pat kani kam habangi don holum jing tem ni sneu ngu ya ka sokat jela ka chungi kabli don kat bat ni snop kum kabalang ki angun ki magistrate iba roni walang bat iba labyang bha ti taryang lem bat ki wei pat ki officer bat ki pulen ki blashim ya la ka jong ka jingit kle na kabenta ya gani ka kam
te barok shimik ni don hulum jing tem hapdeng ke jing kriat bat ke jing slam da ka bangi perkhat ya ka ban yo i ka ban pendam ha keni kamie te hunrei namar ke jing sitom ha ka bati ya keni ka liu jing tem namar ke jing kendo ya kimau kumta ka por kala nang yai bat kap neng kala shai ban akaliang jong ka surkar kala pha da ke GCP ya ka ban wan ya ka ban ti ya keni ka tlio bat hadian ba keni ka GCP kala wan tingis ngeu yo driver obla pendem ya keni ka kam is ngeu borom ru i keni ki press ki cameraman ke bli don rengkat bat ngi porok shime holum jing tem tat hado pengila ya ka ban pendep pura ya keni ke jing le borom ka bakhat do ya i Dr. Sailo ha keni ke jing pendem ya keni ka met ke jong i ngis ngeu ngu ban ngis ngeu borom ya ushif nista jongi ya udipudi chief nista ya DC jongka is kasi health ki officer ka health department ka police department ka state disaster relief force ka Shillong municipal board ka medical staff jongka Bethany hospital i Reverend London CM bani ba RL Bla keblai don rengkat bani Tracy Tom ban penbit penbiang ha ka bidei bat keni ka kam ban yo e ka ban le ya ka ba phatam nak banda ban ai ya ka buram ka bakhat do ya une u doctor ubangi buram ni nyeu ko na kamda jong i Dr. Sailu i day u rangba lani u doctor u ba crown ba kodo jong ke jala ko jongi hoi na kaliang jongi ha ka bangi ngile ya ka ban pendem ya kani ke jing ai ulum jing tem bat ya kani am kurkom ni arab ha ka ta kurkom perkhat ko jongi ke jing arab para brio khamtam ya kani ke yeng ka bama ya kani ke jing selsi ke jing pai do no ke jing ja ummat ke jing ka dum ke jing ka jong o ha ka yeng ka sem ko jongki de henrei ni labo ke jing duai hakmat ublei bau blei undon rengkat sendop senda bat uhi lem bat kani ke yeng ha ki benta barok jong ke jing em ko juki kerpang ha kini ki sngi ki por ki banawan barok ni dengai scam ba ublei unkur khu ya kini ke yang bat ru ki benda ke bang leyok ban pendam ya ka ban le ke burom ka bangi ngi ai ya doktor da ka bangi ni shania ha ublei ba ublei ulong da shisha ublei halo ki blei barok ya ka bangi ngi la ban le ti kumta na kaliang jongi kom kabalang ni shania scam bat ngai ba ka jing pendep ko jongi kalong hi kapurom na kamda ublei hadian kani ke jing ai jagatep kabalang Presbyterian da samthia na kaliang ka khasi jaintia Presbyterian Assembly kabalong ka bor ba khledu jong kabalang Presbyterian hari khasi jaintia kala rai bin batha shabaro ki balang ki bahapo ka jingpe jongka bakide ban ai jakabet lada don ki para banget ki bakhlat na kani ka jingpang PE ki jingja ki belajar kani ki si pelakta sibut ya ki jingmur ki jipakhat na khamta ma ki jingkhlat no jong wei ni ki rangba doktor rangba jong kari ki jongi kabalapan klomar ya ka sarkar bat lo kunjo ya ki bahinga sen kumta ngamban si ban ai ka de jing penmana si ki khon jo kabalang baro baka khasi jaintia President Assembly kabalong kabor balang ka bakhli ka kantui ki khon jo kabalang baro baka bukum kan di banja ndai pagide ban ai ja katep ya ki toki ya kinukino ki balakhat no ne ka de jing pang coronavirus COVID-19
Di kenang ba ki ikin long ke ba baik ke berhenti ngait bagi balang barok kin cim kya kan ni bat bakin le kat kum kajing batha nagalyang jong ka GPS ni Shushu i Dr. Phiba Marbanyang ilakran ling ba ka WhatsApp ban IG hikaya ki pai ba komno bakila banya da ya kani ka jingpang kablong ka jingpang ka bastet bha banya ben. Hi, ngadi Dr. Phiba Marbanyang. Ngalayo katukan ni ki comments ki support na fi berkumjo ki messages ki baong banga di bankan kakatin kasih. Di syabangan sedang kuah banpin pau ka jing sosi ke bakrau ba ngalayo i beladon katukan ni ki positive cases sa ka state ki jongi. Di ke ke banga di ban ongi pi kalong ba ngim di ban don kano ka jing long panic ka jing seer ka jing ting. Ken mau ba ka state ken mau ba ka ri ka jongi ka di ka ri te bru te blay. Di tang ka bor ka jong Jisu ka balaban balai tharing ini gini jing pang jing shitom gini ki khlam ki bawan te ngadon katukan ni ki precautions ki steps ki banga kwa bangan ye share lang bat phi ka ni ka por tang ba shwa bangan sedang akwa ban pen sngo pho bhai phi ba ki ni ki steps ki bangan ong ki bangan share bat phi kim de ki steps ba ong ba 100% finyo ki ba finyo jing pen khia em namar hado ka khlammat ka balong menta kapadan ka no ka proof lane ka no ka special vaccine ni ka treatment yo coronavirus ma te ke henrei kidan pat kido ki preventive measures ngimte hado ka no ban ong ban ngin guarantee henrei still kumbangi ong aktin pharing prevention is better than cure te that's the reason de na takadaw bang sa kwa bangan share phi katukan ni ki points ban kata kelong kita ki points kelong ke baningkong kumbang ra mention ni piningkong bakari ke jongi ke ri te bru te play so ka point ke baningkong kelong di tang ka snam ke jong Jisu ke bala ban sat thar ikini ki virus ki badan ban ngin yo ek jipen kha di tang ling ba ka snam ke jong Jisu ngade tang ke doktor ki di tang ki nurse ki di tang ki health workers ngi di tang kita ki nong sumar ne ki jipen kha kelong jong bana jirong teta kadang don kam kata ka jing duai ke bakran hado kata ngi sem finya duai na banta ka jong hero te ka point ka baar kalong ka jing ko ngo kata ka jing ko ngo kalong ba fin oy nga ka kata ka jing ko ngo ne jing ko ngo kalong ba iban ko ngo ya ki an ki ba ka sarkar lane bat kumju ka health department kalong mo kuma ki si menta nga yo asmo ba ki ladan ka to ka ngot ki breu ki bala le po Bethany Hospital te ngai scam ba ki ka sarkar ka provide ifiki phone numbers ngai scam fle phone tamba le se yo dan manore mano ba like ekane ngai scam ba finya phone you to numbers mo kanang ba kila ban ai jingira pe fila kalong ban quarantine ne ba kila ban le ki test ki badan kam kani ka jingko ngo me yamen ta ngadan ngadan po Karnataka tinga thai fi ka long lai spasha ka positive cases compare ka Shillong ka jongi tinga ngadan hapaneng ka thama ba de ngutang ba nga tip bat nga ngej ba u blay u dan ka bat nga hadu kan klamat ka balong mata de ta ka daw mga slaban shelang ye fake ni ka video te ke ba nga i hang ne state ka long ba ka daw ba ka increase ka long ba ka jing sai la te ta ka daw ngam kwa ba ka ri ka jong ar ka long ta nga tip bat nga ngej ba ka jai menu ka jong i kam long ta te namar le asi adan manure manu ba instinct ngim de bandan ka no ka jing instinct ulu virus du way ni ki way virus ba man ki ba matang te sngo ba ni yo le asi adan manure manu ba like phone ni phone numbers what instinct namar ka jing sai la ka jong fi kawan sa ka jing yap jong ka jat ben ka jing ko ngo kawan sa ka jing job dis ngo ba khana ba kari ka jong kan lat thar kan lat kini ki jing ma ki ban am hadin habot ngo dan manu ngo ba phone to ki phone numbers ma ken ma ba ka jing ko ngo ka jong fi ka long ka jing job and ka jing sai la ka jong fi ka jing lat ka jong fi ka jing yap jong ka jat ben hi barok ko bai la lor ba ka jat ben ko jong ka long ka jat ben ko barit to ka point ka balai kata ka long kum ba kini por ni ben di ki jing di ki bas la kalong ko saat la kalong ka sha la kalong ka coffee la kalong kinu jing di kandang di katadang ba ma kabasaw kalong magin kinro umelo te yidi ban chemi ko saat in ai melo kindiak tiak yidi ban mix ka to ban yidi ban kinro umelo ar lysin chisni kabasan yidi ban bam ki so ki ba contain ka vitamin C ma ki citrus fruits ki kita kilong kum so nyamtra so balensha nane so job mo teki citrus fruit kumayong kaban rio kata kalong kum benta ki por ki brio ki mi sabar badi thi jing thiet teken mau haba fili thi jing thiet kamas fili ban phong rio le si yo don prenya fi bam don kamas te ka jan
mo ka face mask kade bandan ka hand sanitizer kade bandan but ka most important point long social distancing kung bangoy iminta po asyalong ba ki brio haba ki haban yang lain kin mau iban maintain social distance a minimum of 1 meter distance maringim tip manu badan baringim tip unu badan te ban lat kita baro so bangin maintain kita te bangin awan phai pacheng kumbang long phigim tip unu badan ba unu bom dan ro so bangin wan cheng ki jan ki phong shabar ngis kem ba phin pedam ki haki surf lani ki no ki detergent ki ba pen dan kam mo te nang ta fi di ban sum te sale ki kam ki jong fi baro te ka ba nyo ko long ba ya menta ki por so bangin ya num di kijing di ringin bam kijing bam ki ba pja la kalong kum ki ice cream lani ki long ki cold drinks mo ko ba pra kin ma bangin sat ki ti ki jongi kham tam ha bangi wan nabar mo kum ha po phalawi e maringin poi per khat ki bangi khna kin ma bangin sat ki ti kat bangi la 20 to 30 minutes ar po lai phum minute te kini ki long ki pratli ki point ki bangla share but phi ngai its campaign yo ajument toiling bangi ki points de ke ke banga de ban ken khadu hapreng jong covid 19 ke long ba tam ka small message ke banga kwa ban share fi ke long ba yarap yangi bangi ru yarap phi dakaba phi shong haye phide phimde ban sha ban wan haye any visitors like long ki paramarjan like long ki bahayin jong phi kumini pormenta ide ban avoid nimde ban sha ban wan haye but phi ru phimde ban change jong no they stay safe ublei undani kat bat phi unkur khu phi Kublai shipon. Katra ka koi ka khia kala pran kamru yu doctor ngat ubalong we ni doctor bala rangba jo ka Nazareth Hospital ban ai jing panchai halor ka jingklat u Dr. Sailo bar ki we de ki jingdan kam ba ki paj ba ki de ban tep halor ka ni ka jingpang ya bet kumno la ban yo e ni jingpang ko we ka kandai kumno ka separate ki we ila ban yo e ni jingpang na no pang budan ka bala ban pau ya ki sign kemudian kompejen ho buat ka ambil kulit buat ka kishit tidon kam buat pendam kam yang pemas buat ban ya penjengai we bagi on social distancing kini bulan kam sibon tak beli orang dah kata ya ki jaka tiba ladan new virus tidon kam ban tet ti sibon sen kat buat ka buat ka sabon la ni hand sanitizer buat ban koi kita jaka tiba injui tak bon sen ada yang melihat pemulung lah dengan alat sah Bethany Hospital buat ngayo kini di Jingpen Pau di Jepang. Tapi bila ada nampak lah, boy si Bethany Hospital ada aku umat, kalau Jepang nak sorkan, kalau ID common le, dia punya sah nak hayin, buat ban tip syaka 108. Buat up ban dan semua badan di Jepang. Nama bersuai data lalak ban sampai dikasih kiwe pat badan tiba yang kesem jopi. Dah nggak pau itu ni dekat badan cingsit cerho ani pangmet di pentip sekawan 08 lani we not new not bayar tu eki menuh ila dan sa Bethany. Ibon ki ong bong virus ulang kum ka flu kumno ngarap semar deka hayeng. Orang virus ulang kum ka flu hi pada stang ban ya pen per na kiwe pat ki flu bat ngila ban tipikal ngatan balik di test bepen pereka dan ketik semar ini ndai ke ba kam dan kami ban kenal kalau ban kisis pak ki yo ya virus thau ni kita ki yo tang ka bang malum malah ke jingpang ba dan kam bersama sekali ki nak kini ki at ko di basa tang san na kita dan kam ban dan napo ICU ki kan dan kam sisa ka ba kita ki dan kam bagi kita di dan kam ni ban rumah hospital ki pun ki dan kiwi pat ki jing ma ki jing ki dan hiwi pat ki sitong ki dan lupa ki ni menengkong kalau tertawa pala dan terkosnem baat ada jingpang di ukuran senam jingpang sini ikan BP jingpang sedang kumpul yang kelai dan yang not cancer bertiwi kilkom jingpang sekemen wal bandik doi paracetamol kayarap ban pendunai ke jingsit jingpang jokemet ndre umirap ban khoi yang jingpang
kali galong kumno lano ngali khuslais pang jing ya so jong na jing ni don kam ne Malaysia hospital don kam on phone jega we not ra but den pe ikini ki jing so hapo de fever ki den pe jing shit dan jer ho dan jing shitam man ren man sem jing pang jong kamet jing sniu po but teng bom la ban myo so jing smart na jing ba ban di jing do jong ka boarding smart along the way. But when sa hospital dan tak asli gidau, menungkong along la sitom man ring mesin. But kabaa kalong la dan kino kitu kala om mensua kiwi pat kijimpang dan depan. Dan pak itu dan kam sisa wat la kijimpang jong ni corona kaduna bade mensa ko dan Nakaliang kari khasi channel kalabateng biang man pinsngo ye ka surgeon ki pajba halor ke jingkla no u Dr. Sailo kum kadak ka jingnyo buram ye ke jing shakri ka bola ai shaki pajba. I'm Father Devasia, and I would like to place on record my deep appreciation and admiration for late Dr. John Sailo. He was indeed a doctor with exceptional qualities and expertise. He was also a man with courage and vision to found 2 new hospitals. But I want to highlight an aspect of his life maybe not known to many. He was a man with exceptional kind-hearted. I am saying this from the number of people whom I know who have confided to me the way in which Dr. John Sailo was helping them. Students whom he has helped to complete their studies, those working with him, they tell me that he was always there for them in times of financial crisis. Patients who could not pay all their bill, he was always there to pardon them and to help them. And above all, I am wondering why at this juncture in our state, when we needed most a frontline general like him to combat this COVID-19, the Lord has taken him away from us. The coronavirus has made a strategical strike, taking away such a man of ability and striking also the 2 hospitals. I want to assure all his children, dear ones, friends, that he is deeply remembered with love and respect. He lives in our hearts, and may the Almighty receive him into his kingdom and reward him for all the wonderful works that he has done for us. But kum jo ru habang akan mau how to snam arja nyo apan pau ko songo hadu kata-kata hadu hakabahaya halajong ngampoi perkhat bangan yo yau tu jing ya tu jing pangmin kai tes to snam arja nyo ya kaba I doktor Sailo la long I bakloi pan sumarenga how to snam but ka long serious hadu kata-kata Bakum juru ngalapai ICU am te beriusu barang abang kenal bahwa tu senam kidan ki patient ki ba bayo uni jengpang mineng kaites kladu no ki mesem bat ka bang songmen bang songo adu kata-kata ya ka ba ngalayo ikamet ka bakoi bakaya pedeng ka jing suma ka jung I ngalayo ki dawai ki dashen pedeng ka jing ya donkat lang ka Bethany Hospital Shillong hi barok away bakum jur ki staff ki nurse ki doktor ki blokloi ban sumar yang tu snam bakum juru ya ka ba ngalong kum di kum bangalong dena plan ka jing lakloi ka jongki bakum juru ka jing yalam jong doktor Sailo ban sumar yang
ban ai ki x-ray ki test kumta ba kumcu ru ngada ai ke songo adu kata-kata ya kajing gloi kajong ki ban sumar yang banga kumde ngayo ekamet ka bakoit ka bakya bat kumcu ru nakaliang kayeng hi parok koi nga ai ka kupo snodam ba kumcu ru kayeng jong i Dr. Sailu hi parok koi ba ublei kajing suk un pentengan hi ya kayeng joki parok koi pon don rangkat ha kini kisni pasokan kublesibut